Aga jingile kai ka bakhandai jong ka Premier League ka Arsenal ka lala ban pelim ya ka Tottenham Hotspur da lai lagaway. Aga ne jingile kai ka Arsenal ka yo ki jat nengkong. Aga minit ka ba arpeu Lyngba Thomas, ba aga minit ka ba lai peway Lyngba ka penalty bala kanjat da u Henry Kane ka Tottenham Hotspur ka lala ban penya khai ya ka shigol jong ka Arsenal. Ba dei aga minit ka ba sau peu khandai Lyngba u Gabriel Jesus ka Arsenal ka yo ban Thep ya ka gol ka ba ar. Ba aga minit ka ba Henry peu nyau Lyngba u Shaka ka Arsenal ka yo ban Thep ya ka gol ka ba lai. Agway pat ke jingile kai ka Liverpool Persia ya ka Bynta kila ya khai tamar lai gol. Hagan ke jingile kai Lindro Trossard ula yo ya ka hat-trick. Ya ka gol ka maningkong la yo Thep da Trossard tang haga minit ka ba sa ka banta ka Bynta. Ba haga minit ka ba khat nyau ka Bynta ka la yo ban Thep ya ka gol ka ba ar Lyngba u Trossard. Ba haga minit ka ba lai peu Liverpool ka la yo ban Thep ya ka shigol ka jong ka Lyngba u Firmino. Haga minit ka ba san peu sau Firmino la yo ban Thep ya ka gol ka ba ar. But day haga minit ka ban riu peu lai Lyngba ka un goal ka Liverpool ka la yo ya ka gol ka ba lai. But shwa ban kut ka jingile kai ka Bynta ka la ban penya khai ya ki lai gol jong ka Liverpool u Trossard but ka day ka hat-trick goal na ka banta ka jong o ka ta ka minit ka ba pra peu lai. Jingile kai jong ka League 1 kata ka PSG Persia ya ka nice ka PSG ka la ban pelim ya ka nice da ar lagway. Agni ke jingile kai Lionel Messi lala ban kijat nengkong Lyngba ka free kick haga minit ka ba ar khundai. Le PSG a certes un peu usé les Niçois, mais c'est ban minit ka ba sau phnyau ka nice ka lala ban penya khai ya ka shigol jong PSG. Ba shwa ban kut ka jingile kai ka ta minit ka ba pra peu lai u Mbappe kum u substitute u lala ban Thep ya ka gol pentam na ka banta ka PSG. Ba Lyngba gini ki ar gol ka PSG ka lala pelim ya ka nice da ar la ka way. Aga jingile kai La Liga ka Barcelona Persia ya ka Mallorca. Aga ni jingile kai u Lewandowski u la yo ban Thep ya ka shigol jong ka Barcelona. Abakut ka ni jingile kai ka Barcelona ka lala ban pelim ya Mallorca da iway la ka non. Aga jingile kai Bundesliga ka Bayern Munich ka lala ban pelim put ya ka Leverkusen da sau la ka non. Agan ke jingile kai ka Bayern ka layo ban ki jat nengkong tang haga minit ka ba lai Lyngba usane ba haga minit ka ba khat nyau u Musiala u layo ban Thep ya ka gol ka ba an ba haga minit ka ba lai pe khundai u Mane u layo ban Thep ya ka gol ka ba lai na ban ta ka Bayern ba shwa ban kut ka jingile kai Lyngba Thomas Muller ka ta minit ka ba pra peu sau ka Bayern Munich ka layo ban Thep ya ka gol ka ba sau ka jong ba ka wei pat ka jingile kai ka Dortmund ka la sha lim ha ka kon da lai la ka a agan ke jingile kai ka Dortmund ka layo ban ki jar nengkong Lyngba Bran ha ka minit ka ba lai peu wei bat ha ka minit ka ba san peu lai ka kon ka layo ban Thep ya ka gol pani khai Lyngba kai bat ha ka minit ka ba san peu reu Tiges u layo ban Thep ya ka gol ka ba ar na ka ka kon bat ha ka minit ka ba nyau pu wei Jubi 6 u layo ban Thep ya ka gol ka ba lai nak ban ta ka kon. Barang minit ka ba nyau peu pra ka Dortmund ka layo ya ka gol ka ba ar Lyngba ka un gol.